Parlok akan nego video lawan rasipi ke film Stray Dog 2004. Ke Kolkata bat sahet kidi ki separa, kidi kena ke bom dan ying dan sem. Ki besong ki basah Kabul jongkari Afghanistan. Kupa jong ki ucak kem baca set pendi hak cipa US hakapor jong katama Taliban. Udiu nong yalam niam jong ki Muslim hakabul. Ke kemi ke jong ki ro kaca set bendi di namarba ka klim ya tunga jongka. Sahet baga Kolkata malakas ngi ki julik jadi kitiar kat ke baki yo nakacaka beret nyut ban yo di nak menta ban yo bam yo di hakawe kes ngi ki yo I siboni kena ki bah ya be ya we kusel ki rai ki ting ban thang im ya ta kusel habaki yo I kita kena ki lebot kita kena bakin ya rap lai no ya ta kusel uta kusel la rei ki hakawe ka tliu baro kita kena ki ong kin sa thang im ya ta kusel namar ba uta kusel de jongke nong Amerika ki briu ki ba penyap ya kupa jongke Sahet bang Kolkata kelban ban pelai yo tau ksel. Barok kita kena kelpan hab kita kading ke jongki ban thang im yo tau ksel. Ke Kolkata kelawan bagla yo ban pelai yo tau ksel. Na kata ka jingbam du jong kading. Hakajan mi kelawan ban sa hakapatok baca set ke kemi ke jongki. Unong apki hakata ka jil itho iki. Usahet uli itho yu beki kidi kena giba cha set bendi hakapor men me. Namar ba utau humgat itho iki. Ula pada officer. Kile kren ba utau officer ula chai ki bakin rong tangba cha ya tau ksel ka Kolkata ke li thoyu ya ka jing thmu jong khana ban thang im ya tau ksel bat kal karpat yu lada cha kita khina kin sapniap yu da ka jing karpat ka chongka uta officer ula chai ki bat uta ksel apok ta ka jil ki polit ke la shek ki bat kila te gi khmat ke jongki ki le lam ki ka kamera ba ki set ka kemi ke jongki ka ba karteng ka akili kala kali ki bale ki lam ya tau ksel chapo kata ka je ka Kolkata kali tho I ka kmi ka jongka la ta ki mierap yo tau ksel la cha pnya phagi khana ka kmi ka jongka namar ba ka im jing char hapo kata ka jel ka long ka bha ban yap ban ka ba im jing char hang nei hashwap kin thia ka akili ka long ka khon ka jongka la chai sa le chungo ya ku pa jongpi ha ka jel ka ba cha set sai tho yu na ka daw ba nga kurim sawai de namar ba nga yo I u ba u klengwan phai ying so la san snem hadin jong ka thama Taliban nga la khenya u ba u la cha panyap u klengwan ying so namar ba ngabla ban sai pi marwe na ka ta ka daw nga la yo thanga sawai sai tho yu kumta khanang ba un map yanga ba un palai yanga na ka jing pha set ka jong u yanga ha ka nei ka patok u sa het ro lo ong Kolkata wadam ong ya ipa ba u sho ya ime jong e sa ong no ipa na jong e ipa cha palat ya ime jong e nang ba unma bi madul pha hikai ka kumnu kan kren anda kala ikandu bar kupa jongke ko wepat kan thei ka bacha set kata ka patok ka ban pi ya para jongka hakata ka patok namar ba utaw khana don kmi so utaw khana uyam de namar ba utngan bat ukriat anda lawan ka wi pulit akili kala pha ka ban ai kita ki kot bad ikiden hakata ka briu bakan ya pan sai ding ya ta upara jongka haka post kita khana kala ban le trainer ta ka pulit kala te gi khmat ka jongke ka keli kala ongi ka khun ka jongka wat klet ban ye tho ya kupa jongpi sei tho yu kumba nga la deb ye tho yipi bat ong ro yu ba map yanga la da map so ka ba ba penyam no yanga hang nei o sa het bar Kolkata kala le ka we ka wa ban je di kideng ban yo ban di ha ka we ka dukan nak banta pakin yo jingpam anda keli yo ka ta ka jingpam ka Kolkata kala ayo kseu jongka kala ongi bam no kata ka de kum ka do hi an re ta kseu jongka tre ban bam Hadin kata kilalit pat sa hakawe ka dukan bantet rosary ban ayaw pa joke namar ba rempalat yo pisa so bantet ka Kolkata ka itanad yo kuping kalathe dia ta kuping kila hadin kata kilalit sa kata patok ba sa set pa joke kat ba kidang ying ha online ka Kolkata kala persang ban kren kumno ban ye tho ya pa jongka hadin ka tukan impor kita kinong pnia jong kata ka jil kila khod yiki ka Kolkata kala tho akita kinong pnia ba ka kwa ban ngo ya pa jongka ban ye tho u Andre kita kinong penyai kim sha ika kisha tang ya kena chandra tau sehet ul hablej mu bani tho ya kupa jong o ya ka ba ka kemi ka jong ki klapha iki haden bau sehet ul deb ya kendo bat kupa jong ki ka Kolkata ka lakli o kumno u ong uli tho ika kupa jong yu long nga ba ka kemi ka jong ki ya tanga sawai ha ka por ba udang yele thmaniam wala da nga ya tho yu ba ka kemi ka jong ki ya korim da we de namar ba ngim yo ba myo di so Andre ngej ban ngaya thoro yu okpana jongi don cho telu ong pan ban nga kabyang kata kabahaban yap sa kami ka jongi kana makin yo ban yi hadu jo padula pharo nga ladangi i ka kami ka jongi ni de ban duwai nak mata ka joka kana ma oblay ma bi ki pap ka jongka
kakul katai kalakali o kai kata kadujok uli thoi ka kadujok kadai kajaka ba uble unsat thang imya ki bale pop hakasngi bakhadu ka jongki anda kala chan poi haying mane ula pha ap ya ka hangta ba on lei dawai nak mata kakmi ka jongki hadin kata kala lech ka patok ka ba cha set kakmi ka jongki anda kala poi hangta usa het uli thoi yo taw no upgrade maki ki dei koi di ki ba cha set men met utaw no upgrade ula pha ap iki ba un pha da officer handri ka officer cha shu iki kakul katai ka karpat yu ba unsha iki bakinsa ba kakmi ka jongki namar ba kim don ying cho bansa chanu kin lek ta officer ulong ika wat snyo e ngamla ban le e namar ba ukuar nor cha shu ipi tena do kata kasngi kim yo shu ban le sa ba kakmi ka jongki hapo kata ka je hakamet ba kret kimla bansa hamadan te kila le wat chaka ban yo sa me anda kila poi hakawi ka chaka badan ka kali kila pe kata kali namar ba don obreu kila ting ya to obreu bat kila phet kila wadi ka chaka bansa tar hado ba kila poi hakawi ka chaka badan ki ba sa met chipor kila mut ban the angta utrai jom kita ki ying barit ula yo sneu yaki uli yo e ki bat ula bitari ki ulaksi yo sa het ka kolkata kala kren yo to khna kala pha yu ban palai ya o men jongka bat kala ong yu ngila wan hang nei bansa tang chimet ngi de khna rit bale mem sneu san e yang ngi se ba ngim don ying bansa tiêu tao khna ula sneu san e bat ula sa iki bansa hakata ki ying ko jong o hadin ka tao khna ula khod yo sa het bani kren bat u ula ong yu lai sai la da kitang wan bansa hakata ki ying ko jong o ka kolkata kam te sho ban wan sa namar ba dang su wan kem ki polit ye khna kan te na kata ki ying ko jong o usa het uli tho yu ngi ju sa bat ka kmi ki jong ngi hajel namar ba ki polit kem sa sho ingi ngila wan bat sa hakane ka chaka tao khna ula pe kolkata kolkata kala ong yu meeting se yingi ngim de ke nok to tao khna ula ka wat mut nga ting ngi phi nga le bat upara lok jonga ngila sa kem ha ki polit de nama bangito ngalalaj phet na patok par lok jonga udang cha set usa het ulong yu ngaro nga kwa ban cha set tiu long yu kata amdon jing e sa le to no men sa cha kem men sa yo ban chong ha bindi hakak sngi babot ke le biang bani kando bat ka mi ke jongki taw polit no upgrade ula kali ki ban le yu hang nei ka kolkata ka long yu ki kwa ban jungo e ka mi ke jongki ya sha bana taw polit ula kali bale ka sha kem kali thoi u pa jong ki ula pha set ika de namar ba ka yo tanga da owe taw polit ula ong ki ka kmi ka jong ki ka de ka kusbi usa het ula sneu pitar yo taw polit ula ong u ka kmi ka jong oro ka de kusbi taw polit ula sneu pitar ula sim ya umau bat ula kawang ya udaw mau usa het ro ula sim ya umau ula kawang ya taw polit bat ula pen pitar sho yu ula ong u ka kmi ka jong mero ka de ka kusbi taw polit ula sim piang ya umau bat ula be yu ka kolkata hakata ka por kala teng bat kal karpat ya taw polit ba om de ban so ya homen jongka hadin kata kel kwa ban to hakata kali khna bakin cha kem bakin yo ban chong ha bindi usa het ula ong e khapara ka chong o kin abi outrai hado ba on dawan khna ba un kem meki kila rung hakata kali bat klia ptv hangta kin ab yu outrai hado ba on dawan hadin ka to kane por usa het ula persang ban sei kata tv namar ba umla ul pen pai kata tv anda la po trai hangta ula phet utaw try tiba sapan pai ka TV ka jong liyo i ka aeroplane baher ulo bitare kata ka aeroplane kan ba udang keren ka hangta kolkata kali tho yu kila depan pai ka TV ka jong sakem no iki bat sa set no iki habindi henry to briu sngap ika namar ba utaw briu tre ban kem iki ka kolkata kala khodia men jaka bakin ye le no hadin kata kala li patok ba cha set kupa jongke kolkata kal karpat iki nong pe bakin sa ika pakan jungo ya kupa jongka kinong piya kata kapatok kila siya ika kalayo ban chungo yaw kupa chongka hadin ba kalami na kata kapatok kalayam uhamen chongka ulo kilika balay piyam kalayo toyu ba kupa chongki ulo pa iki bakim desho bansa surok ulo pa iki banliya kando bat upara lok jong bakin sa no hakaying ka jong kumta kilele kata kaying jong utao para lok jong pa chongki tao bari ulo kiliki kidegi kiliya toyu maki kidegi kun jong mala raman udah kupa jongke ula pai ki ban wansa hakata ka ying ko jong kelepan na utaw breu pakin sa hakata ka ying utaw breu ula cha iki pakin sa no hakata ka ying ko jong hakas ngi babot kila lik biang sa patok ba cha set ka kami ka jongke usa head ula sho ka jingkhang hamar ba utaw pulit ula pli ka jingkhang ula yeng ha jangai uteng yu utaw pulit ulang balay pi dang wan biang usa head ulang yu da ka jing ik blaze new ba se cha yingi bangin lek bat ka kami ka jonge taw palit ulang yu me ong nga ka kami ka jonga ka de ko subi usa head ulang yu me ro me ong ka kami ka jonga ka de ko subi bat ula karpa di u ba un ma bi u
tau polit ulang iu habaga kami ke jong me kumta hi ka long te sa head ulas ni pitari u bad ula ong biang iu ka kami ke jong me ro ka dei ka kusbi tau polit ula pitari u ula shimya u ma bad ula ka wang iu Kolkata ka la ong ya tau polit bali pim don jing map cho yingi pada pilong ko mangi ki kun baduk kiba om don ying don sam bansa bandam pikir pat iki polit ban ai cakasa ya pi lada ki polit kim ai ya pi bisniu kumno o polit ula ong ika wat sniu e kane ga dega patok kam dega jakari kun suwe sniu bhas sniu thui kata Kolkata ka la ong la biang ngala sniu thui kata hakata ka por ka la le no haden kata ka la le banto klio i ka wei kan thei ka banang rai ka pala ka jongka Usa head ula kani ikata ka pala ka jongka bad ula pet ka Kolkata ka lapan sange yu bad ka laong yu wat om pet khanang ba kata ka briu kan yo ban kem iki pakan sa pha set no iki kin sa yo ban chong haje Usa head ula sange kata ka briu ka kani kata ka pala ka jongka bad ka la thap yu hangta ka Kolkata ka laong kata ka briu la dapi set yu habindi sa set yang ngaro kata ka briu ka laong yu sa head la damim yo ja ban bam khilik krong om dei ban tu kum ne ka Kolkata hakata ka por ka laong kata ka briu ngim dei kinong karong ngi dei kinong to sa set no ingi habindi la bon singi to hanrei tang wero am dan ba tre ban kem yangi sa kem no yangi bat set no ingi habindi ngi dei kinong to hanrei kata ka briu kam tre ban le ai haden kata usa het ula pha ka pakan lik to no ai kata ka khli masi ka Kolkata ka la ya charum chanang kam not ban tu kata ka khli masi ti ula le mo ula ra ai kata ka khli masi hanrei hakata ro ki klem cha kem kila ra kata ka claim si hakawi kamadan man ai do yaw kseu jongki kila pha bam yaw taw kseu jongki ki yo i ba taw kseu jongki tre ban bam kila ongi u sa bam no yaw pin yap thangan la da pin tre ban bam ki we ki kseu kin sawan pin sadu no hakata ka por ki yo i ba wan si bon ki breu ki tharai kita ki breu ki de ki ba wan ban pan yap yaki namar ka jing to ko jongki hanrei om dei kita ki breu ko ba wan ban ai ya dai kseu kila i kata claim si hangta Ikseu kilawan bat kili kani ikata kato si bon ki priu bawan ban yathong hakata ka jing yakob ya dai kseu ka Kolkata bat sahet kili pe ikata ka jing yakob ya dai kseu kat ba kidang pe yang ta kili yo ya wi priu ba ra kata ka khli masi ka jongki usahet ula lej pan bisa na taw priu ka do ka jongki ula ai kseu yaka hanreu sahet ula cha cho pan ban ha taw priu hadin kata ka lej biang kata ka wa ban je ikideng ban ikitiar kat ka bagiyo anda kliyo ikita kideng kila phaya warden ban ai no ikita kideng hagak mi ke jongki pakan yo ban pensai ding ta warden ula simbat ula ra ikita kideng haden kata kila le ya kendo biang bat utaw khana kili thau ya taw khana sibon ba kila depto andre amdan mano ba pha kem yaki taw khana ula pha iki ban le no cha cinema kadon ka film ka ba pan i chapang kinong to ta kinong to gele cha kem ha ki pulit ya kata ka por kila le no kata ka cinema Akata ka film kala thedi ki tiket Kolkata kala kali ta nong di tiket ka film ayum ta utaw pri ulei choi ki ka de ka film nong to nada ki kwa ban lepi ka wi pat ka film sali no ha ka wi pat ka cinema ka Kolkata ka long yu em ngi kwa hi ban pe ka ne ka film ke lepi ka ta ka film kli ai ki ta ki pri surak ki balong kum ki de ki nong to cycle ki to ka wi ka cycle ke sa kem ha ki pulit haden ka ta ka persang ban to da ka cycle Usa head ula pha abi ka para ka chong ba unto no ikata ka cycle hamar ba uto ikata ka cycle Kolkata ka parta briu hangta kalong uday unang to cycle unang to cycle ki briu hakata ka por kila badi u ka Kolkata hakata ka por kala mare ki pulit kala wan bat kala kem yo usa head ula ongi ki pulit ka para ka chong uro ka de ka batu bad u ka Kolkata kala yo i ba kila kit ya men jongka kala ongi kita ki pulit mangaro ka de ka nong to sa set no ngaro andre ki pulit ki klem kem meka Kipulit kelara yu hakawi kapatok kela set yu hangta marwe usa head uyo iba ki set yu marwe ki klem set yu bat ka kemi ka jong hakata ka por ula ba be bat ula yam ma uklem yo kat kum ka jing ang not ka jong ban ya don bat ka kemi ka jong hapo kapatok ka Kolkata kala li kata kapatok bat kala pha pli ka jing khang no upgrade ula kili ka demano kali ya thau ya taw pulit maka ka de ka para jong unong to cycle kani ka film kala kun no hang ne Parlok aswa pangan pengkut ikan ko video kani kawa ban ong ipi yo le se don na padeng jong pi ki bakwa ban yo ik jing suk dakba le i kambas nyo tang nang benta ban yo ik jing suk chisin ba pi la le i kambas nyo perchai ka an briu ne ka an bele wat amut ba pin yo ik jing suk ka jing pen chitam bat ka jing jar pin nam lai anda pi le kendo ikita hang ta pi se snyo tho pin sababe na di tangkane parlok la da bis nyo tanad ikani ko video snung ba like bat subscribe ni sekendo pat hakal way pat ko video ko bless you